Ya ka Rimulyang Community and Rural Development Block la play da ka sokar jilla ha ka arpui tan unai weng jong snam arajar arpuar da ka jing thu ban ai ka jing shakri ye ki pai ba na kan dong ka badan ka te ka thain ka bahap apa West Khasir District pen ban ka ni ka jing thu kam shim la long ka bala khami ing ti da ki pai ba namar ha ka jing le jurup jong ka sang KSU Rimulyang Circle man ta ka si ka arpu trik unai tong arajar arpulai lalap ba ka ni ka office ka de ga bubun ka bakhang Balai tu bala pli tang ka sniau ni wat ka sniau ru ka office wat adu kapot arba jeru ka pat pli atale tu bala ju pli ru ka si palai hin rai ke bubun hi ke nok rai kem don bala thong tang we nok rai hin rai ke jing ek ba ki pai ba ka long ba kam don yo video u bapura kum tan da ka len ka seng kala kan tu ba ka dawa ya ka sarkar ga di ba thong no yo video u bapura ba kum jur ki nok rai ba ka pot rai kam ka di ban long da du sin kong hadu ka si tho ding ka ba ju long ki pat ki block Pasal bukan lagi yang dah orang hanya dud bu kalau kayong sudut nama bat soman pare na kata yang enak kata blok apa jan mara ang bukan kata jan nambah cincok sup kro naduk di di kali kawan naduk ka rukom terkam ci susuk ni on enak jan lah kalau melebu tak ibu ya salah kan en bro kan en no trade ngau leno tang itung blok teritung ata blok long ting teritung blok rengai klem en sulong nan kata ka blok rengai mo ba ka blok lah ki klem en sangat dan sangat nomor kebubuan ke grup mesti long tidak ini makna wakila en ata mesin yang modum temu men haba kila en bagi yonon kam le si ngati ngayam kan bahare marang ngapat ka ere ni nampat kata yang pacukan bahare long nak melo mana melo hane blok letar kata bunga inga le nang itu nang kata sengen nak kalian jongi kum ka seng SU nak ko Rimulyang Circle iwan hang ni banjurim na bentar ni ka blok bat mai badon hapo jong kan ni ka dong ka than ka jongi henry ngilap hang ni bakalong thi bat sudah ki building ru kimlong ki babiang bat ki kamera ru kilong theli umdon nong trei ki bajba ru kum tu la shuya ap kum ni klem don nong trei kena kalian jungi kum kaseng hak ni kapur ka bamentang ibu ya gajing dawa ba ka sorkar ka dei ban penbiang no ya ka building ka babiang bat kum ju ru bu no ya u video u badai ban ban page ya kan ni ka blok hang ni han nonglang bat kum juru ya ki staff bat ka weiru ka benta ka ba nakaliong jing kum ka seng ha ban dawa ka ni ka por ka long bej ba ka jing tre ka jong kiru ka de ban long bej nadu monday hadu friday ban ka poru kan long bej sipo baje hadu san baje khnang ba kibriu jong i hapo jong ka ni ka dong ka than kin yo ya kata ka benta ka ba kisngo hun ya ke ka baki ki kwa bro sikata bat ngakwa aru ba baro kinong tre jong kan ka office kidai ban ai kata ka jing tre ka papura la ni ban ai kata ka jing syakri ka papura nomor kum ba mentang ngilap hang ni ba nadong syadong kidang dom bun kijing duna kila kalian jong ikum ka seng hak ni ka por habang ya don hang ni hapo jong kan ka blok hapo nonglang tingi habang ipoi hang ni lakum ba kumni sibaje siteng ei ringilap hang ni baro ki kamera ki khang tala ban ngilap ru ba kidon kinong song snong hang ni ki bawan ban don kam hang ni han ringilap ya ki ru ba ki don sabar te kalong ka ek jing du nong ka ba kraw ban ngilap ba kalong ka ek ka bang ngimla ban pediang ba ha ka ju ka por ni yo sko na ki ba kiwan ban trei tang sisin hakasitayo kata kabumut batang hakasni lak balang rewat la kata ru ngiwan khnang hakan kasni lak balang pan ya kendu ya ki na banta kumno baki trekam kumno baki kam ki aj bej ne ki aj kumno ne ringi lapat manta ba baro ki kamera ki long ki khang dam te kane ek baro ni tip bat yu isai ba kajing long senjor kajong ki kalong ba kadai kajing penduk nong bahaya kadong kathan hi bro ka we te ha kajing isya mar babu ya kane ka blok hang ni ngila don jing kermen bat kadong kathan hi bro ka we kalak sngu komen bah balak don hang ni kalenti ka bayaj ru kalak khamjan henry pade pose kini ki baro kim shem lalong kumba
kadong katany kalakmi jong kane ka office kidai ban ai kata ka jing tre ka papura la ni ban ai kata ka jing syakri ka papura namar kum ba mentang ngilap hang ni ba nadong syadong kidang dom bun kijing duna tila da kalong hakane ka dur ka bomot ba kam don dor ban ong ba kane ka blok kan yang hang ni te kalong ka ka ba kipaj ba kilong sep ba kiwan ru kisuan kumni kisuyang kumni don nong tre te ngidawa kabahak madu bangi ngidawa kani kapur kolong babu no ya ubidiu ubapura ba undon be man kasngi hapo jong kani ka blok kata kadai ka jingdawa na kaliang jongi kum kasang bat kani kadai ka senjam ka ba nengkong ka bangi ngiya ya kani kapur bat kadai ka sin ka ba nengkong ru ka bangi wan ban jurip ban rengi lap tang ya ki jingduna sudah ban ngangit skam banang ni syakmat nginang ya syaprang ya kani ka kam ban nginang budin ru ba kumba na kaliang jong chief minister lawan bu ya kani ka blok hang ni kadai ban urlong kadai ban long ban yo ya kata ka jing syakri ka pura na benta kadong kathan ka jongi apo jong kan ka ire hi bro ka we khnang ba ki paj ba kindas ngohun bat khnang ba ki paj ba kindan bu ya kata ka jing kermen